Kaseng HYC Riboy District menta kasingi da ka jing songkya halor ka jing ut jing nam bat ka jing ujor ka bana ka por sa kapor na kaliang jongki pajba halor ka jing lek klong tu jongki katto katne ki riushim kabu ya ki mau na khap shnong ka shrong mau rathut bat ka shnong bersik kine kit khot kaseng hapo ka jingalam jong somla Hercules shooting ubade General Secretary kaseng na Riboy District ha ka jingidon lang jong somla Shanbok Masenting ubade Presiden ka Mahati Circle nangta usamla Martin Umba ubade Secretary ka Mahati Circle nangta da ka jingidon lang jong kiwe kit khot jong kaseng na Riboy District kilalej bania kendu ya Deputy Commissioner ka Riboy District ikong RM Kurba ban pensngau halor kane ka jingle bian jong ki katto kane ki riushim kabu ban yo ya kita ki mau nakaliang jong kit khot kane kaseng kila panpau ya ka jing sokumen hadin by Deputy Commissioner ka Riboy District ilaong by insim kia halor kane ka bantah ha kane ka juhi kasngi nakaliang jong kane kaseng kala lejru bania kendu ya ikong B areng ibade District Labor Officer halor ka jing bom pensyai ka sarkar ha ka by day bat ka jing rap by bam nakaliang sarkar ya ki nong tre bela ki bala register yelde ha kane ka office banyo ya ka by bam ha kane ka por lockdown ka ba kimyo ban lej bela Henry nakaliang jong ini officer ila penpau ban nakaliang jong sarkar kila persangkat bala ban penbej ya kini kijing yarap Henry kat hadu menta kajing register jong kinong bala kala long ke beduna bat ki babun kila sya reject no namar kajing bom biang ki account number bat kajing bom yo ban pun tikena sya ki number phone bakila pendap haki form Henry nakaliang jong kaseng HYC kalabu da kajing kerpat ya sarkar bahkan pensyai halor kene kajing bom yo jong kinong belasngi ya kate ke bai bam ke bak sarkar kala penbena ban ai namar kumba kalong menta ki pajba ha kajing bom yo lat ban lej bela ki ap khmilenti ya kene kajing kular jong ke sarkar di nakaliang juga New Trip Youth Council Riboy District rangkat bat ka HYC Mahati Circle iwan chandi ko DC office ban kendu Deputy Commissioner jong Riboy District halor kono rim kaba nakaliang juga senghi iwan ujor persya ya kajing klong mau napo umiam hande hapo sendai jong ka snong bersik bat ka snong marthut na markat kum ka jinglap jong ka senghi bakte ka jing klong mau hate kawa ka long ka bean hado kata namar kala penjot ya kami mariang ka bakta sibun kamtam ya ki peba ki ba penkam ya ketika hate ka jaka bat ka kono rim ba kum ka senghi ka persya namar ba ha benangkong hi nang mut ba ketika jing klong mau ka dai tang ba penkam daki riusimet ben penkam mulumalah dekat kum ka jing lap jing ka senghi ba kiladon ki kontraktor ki ba klong tang namata ka jing yo nang simet jing ki yau tu mau nate na po umiam namar ka jing klong jing ki hante ban penkam ban le business ane ban penkam ki kam ki ba kamtam menteri ya kini ki kam ki jam jing ki kamtam ni kelti ki sengkhen kamtam yang surok uba hajaka ba ka plan jing ki hajaka ba kin lai ban thet ende ki la plan ban chuyo eno tang nakada ka jing mentoi simet jing ki tena kaliang jing ka senghi ki parsa jur halor katika jing klong mau jing ki na katika tong bad ha ka jing kendu jungi ba i Deputy Commissioner jong Riboy District hi menta na kaliang jing i Deputy Commissioner ilap ni kumbang ila pesngoi ila ban power usangi ba nakaliang jeng iru insa simkhia bat ila ongru yang ila aga jupular ba kinsa le inspection sekte jaka rangkat bat kaliang kaseng bat kisai pentip ya katarik ka bangin sele rangkat lang barki ya hangante ka jaka ka ba ki digi kontraktor negeri simet ki klong ini mau te ka ba umiam tena kaliang jeng ni kaseng ro mi ai play namar ba kumba ida pan pau di si bene ba in session kya halor kan minta bat kai ke bangi sulungo namar ba adang ki nakapor ke por nakaliang jeng ka office jeng ka di si kila pena ban penjari ya kon for ban klong naki wa miam henry tise menta idang don ki disim kabu ki ba lebean ya ka halor kan ka kam ka ba namata ka jing yanong bat kajing mentoi simbet ka jongki tena kaliang hi jong kaseng ni persa jur kane bat ni germen ru kumba IDC ila ong ba insa le no marmar kane rangkat bat inspection rangkat lang bat ni kaseng Riboy District bat saju ke por rangkat bat kajing dan lang ka Mahati Circle din bangila yo kajing ujor lagi pai ba no snong jong ka tem Riboy berowai halor jong kan deka skim jogi ni non register ke bat apna ka safar jelah swa jong kan deka ni kapor jong ka lockdown
Tena kaliang jong ka seng him ta kasi la wani kendu ya DLO jong ka jong ka department ta kasi bangin panjing syai halor bai de ber kini ka skem golong ba kumba ki ba kibun ki bala apply na ne bun ki bala apsa namar ba halor ga jikendi ka hukum na ka sarkar jela ba kini ki ba kam register ki sayo 1000 sitayo bat hadin kata ka sarkar panda ban yo nyuspa aduk menta ki ba gedang apsa namar ba kumba ka sarkar ka lapan bana bakin yo dari ki ba gela apsa handai kat kum ga jingyo jing tip jingi hadin bangilai kenduk bat DLO mdagasngi akaliang i DLO ila pensai sangi bat i la ongro bai ya katu ga 1000 bat kwa nyuspa ila ong ba nakaliang jingi intip BA namar ba ya mentahe namar ba ki ong ba katu ga dei tang hakapor ka ba lockdown andai ke basong kalong ba kumno ka sarkar jela ka penbena ba ong ba kan ai 1000 bat nyuspa setiau ka baki ba ke la ap milenti te lang bagi pathai kebor rangkat daki WhatsApp ki message saki ba te nakaliang joka senghi ngisokhia namar bahdu menta ka sarkar kam krensyai ba hato kita ki ba kidang yo na yam ya kata ka pisah namar ket kum kajinya kren menta ba idul ohne namar ba isuthu ba kata ka skem ka ban yakin gi non register kinom yo su namar ka datang hatu ka por ka bolok daw tingi kwa ba ka sarkar jela kan pensai siki ba kenang ba ki ba jong ka rigasi jengi ba kinam apli kinam khmilen tisu ya kata ka pisah ka badai 1000 dan kata nyuspa kumba lap pernah ada sarkar jela bat akajuk opor ina kaliang gaseng ket kum kaji keduk bat DLO i ket kum kaji keli bangila panpau haki ba yakin diki bala register hapo panika labor department isu khia namar ba kum bangi tip marba ki register hakan ya hapo labor department kiduna palan tena kaliang jang gaseng isu ban kentu yaki paiba jong temporary boh jingi ban kin wan sakmat ban register ya de khanang ba kin yo kinu jingarap abede bat akan nega labor department namar kumba kila ai ke jing ka jai ke jing tip ba kelum kumba ila kenduk menta ong ba kadan kumno ke detang kantam kan kene ka soi na kasan 1000 te kat kum ke jing bun pai jingi po tember boy kalong ka belum basokya namar kalang ngisngu ba kalang nang duna sa palan namar ba kadega kahok jengki namata ka jing matoy jengki tingi gentu iki ban mi sakmat omdei ban ken register tang por ba kumbala jah ni ki por ge ba ladap namar ba haswa kalau daw kidon ki register tang hapo ki ar 1000 tam Henry Marsen ja ka ni kalau daw Henry labun ki ba register tingi kwa ani sakmat bagi paiba namanta ka jing mentoy jengki ba kinmi sakmat ba register sa office jong labor department nang ba kinyo namanta ka jing mentoy namanta ka bah ka jengki